khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Da ki hajar ngut ki paidbah nongkyrshan ka NPP ha ka sngi Thohdieng ki la tuid sha ka jingïalang paidbah jong ka NPP ba la pynlong ha Golf Link na ka bynta ban pan jingkyrshan ïa u kyrtong ka seng u Bah Rocky Hek. Ha kane ka jingïalang la ïadon lang ruh u National President ka NPP u Conrad Kongkal Sangma, ki nongïalam ka NPP na Manipur, ha ryngkat ki nongïalam na ka jylla. Ha kane ka jingïalang u Conrad Sangma u la ther tyngeh ïa u Bah A L Hek, uba la heh tang ka tyngam khlem ler pat ki kam. Kumta u la pan jingkyrshan na ki paidbah na ka bynta u kyrtong u Bah Rocky Hek, bad ha ka 27 tarik u bnai Rymphang kin thep ha ka shap jong ka kot. U Conrad u la ong ba wat la u Bah Rocky u dang dei tang u kyrtong, hynrei u la lah ban wanrah bun ki kam pynroi hapoh ka constituency. Kumta lada u jop kum u MLA lei, katno tam un lah ban wanrah. U la ong ruh ba kaei kaba kane ka sorkar ba lam khmat ka NPP ka la trei ha kine ki khyndiat snem, kiwei ki sorkar kiba la synshar da ki bun phew snem ruh kim shym la lah ban trei. Ba ngan khot ïa phi hangne hapoh jingïalang, nga khlem wai bos ruh. Ba ngan khot ïa phi ha kane ka jingïalang, nga khot tang da ka kyntien bad da ki message. Nongpo paralok ba ïeit, wan lang sha ka jingïalang, namar un wan u CM jong ngi, u CM ba don burom jong ngi, namar katne u la leh ïa ka shnong Bynthong Mukhra constituency, kaei ba u kamai, shisien pan, nga ta ong pynïang nga u CM ba nga la ïoh lut. Phi ong ka PDW, 3 crore 84 lakhs 30,000. Phi ong ïa ka Bell Fund, 8 lak 5 hajar. Kane ka seng Khasi ïa ngi ngi ïoh 8 lak 5 hajar na ka CM scheme. Ka scheme kaba nga ïoh nga na u CM, wat uwei u MLA ruh um ïoh. Haduh 1 crore 38 lak nga la ïoh ka scheme CM. Tang kum uwei candidate. Ngam pat long u MLA ruh, hynrei nga la wanrah ka roi ka par hangne. Ki kren ka roi ka par, pyni ka kam se sa kren. Ngam bakla paidbah ha kane ka kynti. Wat shon ïa ka vote jong phi da ka mynsiem. Pyrkhat, duwai, leit shon ha ka 27 tarik ha u budom jong ka kot, bad pynlong ïa nga u nongshakri. Ym long de uta u MLA, ngan long u nongshakri. आप लोग का सेवा करने वाला MLA बनेंगे। मैं MLA जो self style के लिए नहीं। तो इसलिए भाइयों और बहनों, आप लोग से गुजारिश करते हो, प्लीज मेरे लिए दुआ करिए, मेरे लिए मन्नत मांगिए, जो मेरा हेल्थ अच्छे होंगे। ये बार प्लीज चेंज लाइए। आप हर जगह में जाइए, नॉर्थ शिलोंग में, मौप्रेम में, जिसको भी, जिसको आपका फैमिली है, सबको बोलिए, ये बार में NPP को लाइए। और हमारे NPP party single largest majority में ये बार में ये गवर्नमेंट लाएंगे। तो इस शब्द से मैं आप लोग से धन्यवाद। को मालूम है कि इस महीने के 27 तारीख को चुनाव है। हम जब भी चुनाव में हम अपना वोट डालते हैं, तो हम सबके मन में एक मकसद, एक सोच रहती है कि हम डेवलपमेंट के लिए, बदलाव के लिए, पर्सनल लेवल पर, कॉन्स्टिट्यूएंसी लेवल पर डेवलपमेंट के लिए हम लोग अपना वोट देते हैं। और ये इलेक्शन भी बाकी इलेक्शन से अलग नहीं है। तो आपके सामने एक बहुत ही सिंपल एक सवाल है कि ये जो आपके मन में जो सोच है, जो आप अपने कॉन्स्टिट्यूएंसी, अपने लोकेलिटी में आप बदलाव लाना चाहते हैं, जो आपके अलग-अलग प्रॉब्लम्स हैं आपके कॉन्स्टिट्यूएंसीज में, इन चीजों को कौन आपके लिए पूरा कर सकता है और कौन सा कैंडिडेट और किस पार्टी का कैंडिडेट, किस पार्टी का उम्मीदवार आज आपके लिए ये चीजें कर सकता है, ये आपको सोचना है। और अगर आज आप मेघालय की जो पॉलिटिकल स्थिति देखेंगे, आज मेघालय में पॉलिटिक्स बहुत बदल गया है। वोट देते थे, क्योंकि लोगों को लगता था कि कोई ऐसी पॉलिटिकल पार्टी नहीं है जो हमारे स्टेट को और हमारे लोगों को आगे ले जा पाएगी। लेकिन आज ये सोच बदलना शुरू हो गया है। एक ऐसा समय था जब लोगों को लगता था कि मेघालय आगे बढ़ नहीं सकती। मेघालय एक छोटी सी स्टेट है, मेघालय हरदम पीछे रहेगी। लोगों के मन में ऐसी सोच थी। पीएमजीएसवाई के इम्प्लीमेंटेशन में आज मेघालय स्टेट पूरे देश के सबसे अच्छे स्टेटों में से एक स्टेट आज मेघालय है। हमारी सरकार आने से पहले 15 साल में 700 किलोमीटर रोड बने थे, 700 किलोमीटर पीएमजीएसवाई 15 साल में। लेकिन ये एनपीपी की सरकार ने पिछले 5 सालों में 2000 किलोमीटर हम लोगों ने रास्ते बनाए हैं पीएमजीएसवाई में। आज लोगों के घरों में पीने का पानी नहीं था जल जीवन में, गांवों में। इस साल में सिर्फ 4000 गांवों में, घरों में, 4000 घरों में सिर्फ पीने का पानी मिलता था पाइप से। यानी कि 45 साल में 4000 घरों में, ये मैं गांव की बात कर रहा हूं, रूरल एरिया। हमने काम शुरू किया। सभी स्टेटों में भारत सरकार ने पैसा दिया है, ये भारत सरकार का स्कीम है। लेकिन हर स्टेट जब पैसा मिलता है तो स्टेट काम करता है कि नहीं, लोगों को पानी मिलता है कि नहीं, वो स्टेट सरकार के ऊपर निर्भर है। Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka five star Meghalaya. Ka bor ding ha Meghalaya ka lip man ka bor. Congress ka kular ban ym duh bor ding ha nongkyndong ne ha sor. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka five star Meghalaya. Vote for your five star Meghalaya. Vote for Congress. Ka jingkular ka TMC na ka bynta ka Meghalaya. Ka jingpynthikna ïa ka lawei ba phyrnai. Yn ai jingïarap 12,000 tyngka shisnem sha man la ki longïing jong ki khynnah kiba pule ha ki skul sorkar. Namar kata, ka TMC kan ai 1 lak tylli ki laptop sha baroh ki higher secondary bad ki khynnah pule college ban kyrshan ïa ka pule puthi kaba mynta. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC.